Jurip Integrated Territorial Organization Hito Southwest KHASI District in kasi kala Leit Jurip ya Civil Hospital Mawkyrwat hadin kajing ujor jong kinong shnong halo karukom traikam jong katay ko hospital. Abakrench kila patay kubor hadin kajing Leit Jurip working president jong ke Hito Southwest KHASI u Vietnam nong siaj uloong ba hadin kajing yo ya kajing ujor ya kajing bomdon kitiar gitar ban Leit test ha Civil Hospital kum ki X-ray ultrasound scan endoscopy bat kiwai ke Hito kala Dawa na katanat badai kmi bakin wanra dakikor ban le test ke badon kam khnang ba ko hospital kan la ban trai kam ha bat kibrieu ru kinom don kam shu ban le chadu shlong ban le yaki test Teng nakal yang jongi ka kruo ka basai bha nakal yang jongi ka sen ngidah karpat jur ya ka sorkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala kan phai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning x-ray hapo jong ka neka hospital nang ba ka neka lat kan long ka jing ai ka jing sakri ka pakka bha nak benda hi nongpang hapo jong ka neka ka dong ka thang ka jongi Ka Nongpo Area Women Welfare Association